Ni pediang sobha ya pibaro ki paralog ki parajor sasisen syakaneka channel kisawayom. Te paralog namar barabor ni juya keren syapangka football. Ta kana ka poru ni ba pen ya seriem na ngin pen mandur ya kana ka jing yak hun jong ka parti BPP persya ya kiwe ki parti ya kana ka jela Meghalaya ka jongi hakarukom kata gajinya keren hakarukom in pandur hakarukom gajinya keren kum kabaya dai berka football da paralo hane ka por masku aban ya keren ban ya play jing mood ban ya ai jing mood iwai ban ya selok ya pi iwai hane ka video halor ka jing job halor ka jing yo i jongi kum ki ba hakabaya dai berka parti VVP berbat persya ya ki wai patki parti hakane ka jela Meghalaya ka jongi ta kana ka jing keren ka bana kalian ka jonga suku aman penwandur ya kana ka rukom jing job lah kana rukom jing long jong ka san pertaya kana ka jela ka Meghalaya ka jongi ka ba na kalian ka jonga suku kumban ong ba ka parti VVP kala lam sakaman menta kala tam sakaman ya kiwai dalai lanot kampat dai ka jingkut re kadang dai tang ka jing sedang tang baka parti VVP hado menta kala tam sakaman dalai lanot te kumno kana ka parti VVP ka tam ya kiwai ki parti dalai lanon tawin ya paj menta te ka banang kong ngasngau ban pen pawang ne ba na si kum ki paj ba jong ka jela mentang ila don ke ne ki mobile phone ki smartphone ki babon ki long yeng bat ki babon ki paj ba ki labat ya la ki jong ki smartphone bat ngila yo i hakiran sang social media la kalong ha YouTube la kalong ha Facebook la kalong ha Instagram bat ki babon ki rensang social media pila yo i ya karukom jalap election hakaba kajing jalap election kalong kiwai ki parti bat persya ya ka parti VPP hakaba kiwai ki parti ada kalong ka UDP ada kalong ka Kongres ada kalong ka NPP kiat her baik ya ka parti VPP kamtam ya halor ka isu kata ka jakpa te bantu ya pa ya kini ki AKA yo iba hakapor ya lab election re hakawai pakawai ke jing lab hawai ki kentin ki ba ke laya lab ki ba ke laya ternia ki ba ke laya keren persya ba Iva Arden berabor ilal penpai kela ilala ban jubab kita baro ban kana ka jing job ka jong i ka jing la ka jong i ban penpai nia ka jing la jong i ban jubab ya baro kita ke jing sya keno ke jing sya ternia ha ke parti ngasim ba kana ka parti VPP kala tam da iwe lanon ya ki wei ki parti daden katang yo i bat bahaka result jong ka election MP ka ba dang sudep hakaba nakaliang ka parti VPP kala yo ya ka jing job ka balong hadu lailak nyau phawe hajar tam ka ba da ka plene ki wei parti hakaba kala jan yo hadu henriulak ka jing yo bot baro te kala ka jing job ka parti VPP nakaliang ka jonga suka ban keren ngene suka ban sim ngene ba kala long arlanot kata ka jing job ka parti VPP persya ya ki wei ki parti hakane ka jela ka jongi te sakawai pat ka ba iyo sngeu ha ka por election ka ba ki wei ki parti ki ong ba ulai ayu tau MP jong ka parti VPP anda ula poi ha Delhi namar udon marwei ulai ayu namar ba udon marwei ban ki babon ki ong ba unum poi sano namar unum la ban la ai hang ta Delhi rei la daya phai pat salor kane ka benta yo iba kajing job jong MP i Dr. Ricky Ije Singkon kibabon kita ki media kilap hai khamat sa i hakaba kibabon kita ginong wat ki khubor lada kalong kine ki khubor jong ka jelawat kum juru ki khubor hakari kilap hai khamat bha sa i hakaba ila pau bha ban hakaba tang maria rungo mentahak parlimen ru ila yo kata kalat ka ba ban keren hapo parlimen te kata kabut ka jing ong jong kita ki wei ki parti ba inum poi sano inum la ban namaru idai tang marwei inum yo kalat ban keren bat ki babon ki jing keno ki jing yatho lupa jong ki wei ki parti kan hakane ka bentaru nakaliang ka parti VPP kala job nakata kadau kan kalong sa sikul ka ba nakaliang ka parti VPP kala school persya ya ki wei ki parti kumta nakaliang ka jong asngu ba kane ka hado menta hado kane ka por ka ba menta ka parti VPP kala tam ya ki wei pat ki parti dalai lanot hon kum ki pat ba
ni don kata gajing kermen ni don kata gajing kemilenti na uni UMP uba job na long sit wala udon marweiru Andrei ni don kata gajing kermen nang bagajing kristom kajung u nang bakata ka bor jing siang pang kajung u nang bakata ka bor kajing sta kajung u ulaban pen ulong si babon kita liki isu kibaya dai bat kata ka wa haban yasan hatai hapo dorbar parlemen la se filayo iya kajing keren kajung u naki babon teliki YouTube channel naki khubor ki balapan kala khasiru ya kajing keren kajung ite ni kermen ba filas nguthu filas yai hakan korukom bai la keren hane hapo parlemen hi kajing ya cakamat kalenti sajing cakamat kadang jengai kadang bun hakaba kum UMP udang menta udang surdon udang kadang dai gas udang sujob menta ban haban ya intisan senem ban kibabon teliki jing ayo haban man kibabon teliki deng pengkiang yo haban man bat kibabon teliki ba ki isu haban keren bat yasa jang tai hapo dor barba parlemen ndai kermen bat ngibu gaji iwai pe iwai kata gajing duai ba nang ba ublay lang baka jing kerku ublay lang baka jing dor lang ublay kumba i doktor Ricky Eje sengkon ila ong hatai po parlemen ki la ban la hada jing dor kat kajong u dan kalian kajong ni rukum ki pajba ngi don kata kajing kermen ba ki hakine kel jing ayun ti kajong i kumba i la sakman kata kajing wo daw jong ki wei ke parti kat banang mi kesi kelang pan pau bakam kam ulong kumba ong ki wei ke parti ndrei idon kata ka bor jing sampang ka bor jing staf ya sakman de nakalian kajong ngi don tanga kata kajing kermen ngi yai pej ngi yai budin ngi yai pej perman ya kerkom trekam bari ke ki ba ma i lang ba bat ngi don tanga kata kajing kermen ngi duai ba in ya sakman ya sain am ta ki ba bon teli ki isu ki gadai bat ka jai ben reu khasi kajongi kala da kalong haka jing penrung no ya ketin khasi haka schedule ada kalong ya ta ka jing kwa jong ki paj ba ka jela ban yo no ya in line palmit ka ba tang sakut hang ta parlemen namar ba kaban pas ta ka parlemen nak bentak ba jing yada ya kirit pa lana yang iki jai ben reu khasi ki badang kendiat akan ka jela ka jing rung ke tap kita ki bal jela ban sibon ki wai pat ki isu kum ki bordal isu bat ki babon pat ki isu ki ba nakaliang uni orang ba uhaban yasan akamenta ki kajai ben reu new trap news kum kabala penjob dan burom ya i nangnena silong sin te paralog tangkat nehi nakaliang kajongar am dan sibon ki aka rei ngasuku ban ya keren banyak lu jumut nak kapor se kapor bat pi ki paralog nong kersian jongane ka channel ka kapor ki jai ki paralog parari para jaj benriu kiba don akan ka briu nyu trep at kiba la don sigi wei jaga kiba sung thu ya kan ka ten gasi ba ngaksuku aban pen pau ba kan ga jing ya cakamat jong ka parti VVP hado menta ngasim ba ka dai ka jing tam lupa dalai lanon kading kali kalau ba menta ba hatu ki wei ki parti let's say kala kan ga jing yal nanti ka jing kekle ka jing keu jong ka parti VVP kala pen khithia ro ya ki bat ka dai ka ba don kam ba kan ga jing job jong ka parti VVP ka dai ka don kam ba na mar ba menta ki wei ki parti la ka long ka parti NPP UDP HSBDP ki babat ya ka lakam sensiar ka jelaro kim la su ban su thia thai han rei ki ban presitom ban pen pau ba makiru ki don kata ka bor sampang ban pen kiu lem ban berai ka roi ka par ban pen kiu ya ka jaj ban reu han nyau trep han nyau skum te ngaleng jonga tangkat tahi ni hen se kendo biang ha ka wei pat ka por te tad anda ngi dia kendo biang ha ka wei pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo